Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Hakom kani kapor baki pajba kimat ya kajing kerduk kam kerduk jam, bon na ki samla wat hadian baki lala ben pendap, ya ki jing pule bakham shalor, penban ki hak ban chushong klem kam, namar kalong kabae akin ki por bamenta ban yok kam sorkar. Hakom kani kapor arngot ki samla na kasnong nong po Ribhoi district, kilami syakmat ban persang menyeng halak ki jong ki kijat, da ka baseng ya kawai kedukan bande bat penyat yo tangi ki dokha ki badang im. Ya kini ki arngot ki samla latep kerteng kum samla Ariston Manbaha Rendong Sngi bala pendap ika kerdan BSc na St. Anthony's College Shillong. Bad usamla Emilius Mayong bala pendap ika kerdan Bachelors of Arts na Ribhoi College. Kini ki angot ki samla ki basyang basa hakadong yo maulong nongpo. Kilas dang ikini kerukom perkat thamai. Da ka baseng da ka kam lajong. Bad kila ai kerteng ru ikini kedukan da ka lidok ha aqua shop. Kabadan hamau diang om nongpo ya ka bala pelipat ba da MLA jong ka nongpo constituency ba Meral Bonds em. Ha ka bala sakhilang ru do principal jong ka Meghalaya State Fisheries Research and Training Institute ba DB Kharwan lang ki MDC ba kantop yu ba Balajet Rani MDC ka nongpo ba ba Charles Marngar MDC jong ka Mauhati. Nangta Superintendent jong katnat Fisheries na Ribhoi District uba PS Tariang ki officer na katnat ICAR kinong ilam seng bhalang ba kiwe de kiriu pai ba. Masuk bagalong sisa ka jing sarong mtang ya ka yakini ki samla argun mtang ya ka nongpo angni nrai kerpang ya ka Fisheries Department di Barakaway. Radai sisa ka buram ka bakrau banyu i ka bakum kani ka dukan hapo ka jela ka jongi ka ba ngimjupoi perkhat menu bangin yo ya ka bakum kani kala nga sloban ayu yo play bala pen pau pen syai ka jumut jum perkhat kani si samla kamtam ya ka bakin yu i jingai ya kini ki baro hapo jong ka jela ka jongi namar haba ngiapai sya ka jingya jong ka por ba kamtam kum ka Fisheries Department ka ba ngipen kam ya ki program bagi skim ki oper ngila pentrai kam kapisa ka babun ngila khe sigi babun ki nongrem ndai ka wei ka ba ngidang tuna ba ka dei sipang ka marketing tendrai hagani ka po nga suman ai kumlei gini samla angun ibayo i jinga ya gani ka market linkage bagyong ba kin yo ai gani ka lan aga ba kin penmi nya ka bakum gani ka dukan kala dei sisa ka burom ka bakrau ba nagaleng ka Fisheries Department ru ngasim ya gani ka lan nagaleng jonga kum principal jonga training institute ba ai kumlei kerpang ya kini ki samla ki bayu i jengai ya ka bakum ka nikalan ngajuang bun sien ya ki educated unemployed youth ki bajuan training hante po maupun ngajuang ba kalat ka kabu ka dan khmat jongin dai ka basa kalong tang mengin sim ya kesin jam kini ki samla ki lajuan ro ya ka training hante po maupun ba abang pet cikiwi ki jaka cikiwi ki nongba jong kani ka ri India jongi ki babun ki samla ki bakram kam dalam jam kani ka dei ka wei na ki lat kamai kaji ka bapli la iki babun ki samla klem kam klem jam na kema por ngadan po Hyderabad kadan kui ka group jong ki samla ka bakum ki kun samla ke lum chi group dan apeng jong ki ki fisheries expert dan apeng jong ki ki carpentry dan apeng jong ki ki basna ki ki yet aquarium ki form koi ka group society bakini ki le kumno ki le chagi ki hotels ki bahe ki restaurant ki bahe ki shimi ki contract ni ki hotel bagi babun ki hotel menta ki ai ki contract ya ki banong ba kinwan install ki aquarium hapo ki hotel ki bahe bagi tu ki aquarium ki bahe bina poi ba ki nongba ha ko Hyderabad kini ka dei kini samla ki bale ya ka tu ka kam but nda badan kam man pun kuai ru kin pun me ki samla ndadan kam kanu ko problem su ki samla ki bashim ki kam berkala dei sisa kala damai ka bakrau na ka benta ki samla dalam kam dalam jam tinna ka benta ki ka nomba ka jongi yang ni nong benta ni ka jongi yang ni anong po kala dei sisa ka jingker ku ka bakrau ya ka sinong ibar ko we ya ka district ibar ko we bangin yu iba kadon kum gani ka dukan hapo jong gani ka jaka ang ni hanong po baka deiru ha ka jaka ka balong pedeng ha bat ka jingker pa ka long ba lumba ki press ki media ru kalong ka jingker pa kalong ba ya ki para sinong ibadan hapo jong gani ka sinong nong po bat ki saurong saupun jong ka ru kalong ba kala don gani ka dukan ha ka ba pila ban yo ya gini ki dok ka ki ba pinsuan hang ni ngaso yeladi banda yui kan ka dukan kumni ni yo so stang jingi tu khana le sing yui tang ba internet
bandalik sa Japan kalau mo pichupai ki dok kha ni pichu kedewi ka dok kha ngakwa da katai ka dok kha kamu pichu kem nang tu itewi ka dok kha ia ibi Rusia tenrei hagani ka por pan kalau ke jing sarong ka bakrau pan ya gani ka jela ka jongi bar ko wei bagadon ka kum ka ni ka dukan pat hapo ka jela ka jongi ka baginong ti kinwan nang ni kin chujiet ya ka dok kha nang ni na po ka yet ka bamut bagin chu nga ai da katai ka dok kha kinong di hang ni kin kem ni ka dok kha kin teu kin ai bi bar Rusia dan kata-kata kum ke jing pensulur ya gini ki samla ngasoban perka terpa ki pai ba baro bagin sobha banyak ai gati kamon gati kadiang na kabenta gini ki samla kenamba kan long ka wei na kila kamai ka ji na kabenta jongki bahkan long ka jing sedang pamtang hang ni nrei nga kermen skambar lengba jong ni ka jing don jong ni ka dukan kan long penban ka kum shabi wan pli ya ki wei pat ki samla ha ki wei pat ki nongba wat hanong ba selong ru na bagi yu i kan ni ka nuksa nang ni let's say kala banong ba dagini ki samla nang ni ru let's say kin salak ban kener ka tipat nang ni chate selong ru ban sedang ya ka bakum kan ni ka dukan baka dalong sisa ka jingkel ku bakrau ya ka jelahi abang ipe jahaga ni ka distrik ke jongi bat haga jela ke jongi ru kumbala ban songthu kani ka jaj dukan kade ka ba nungkong nadanga makla kalong kusa ma selong ru dan 4 don kumala songthu 4 don ke bakum kini dukan dengan snow ba kat ki bengi don haga ni ka por dengan ai ke jingi thap ti ke bajam ni ka armut ikon samla ke jongi ibawat na peding jongaru nga kendit habang ai ngaya lenti nang ni man kasni tangum deyo ban pe baha bakalong hadu kat ni kani ka dukan ke duti tendai hawalarung menta hawalai kalau long sisa ka bolong unik yang difereng mo ka ba per ba ka bompat ju khamlam ngilang yakiran mentar yung ladi ban khamle kani ka program agar kom ka long gran namar kani ka bompat judan nang nang kalau ka pilot project kani ka panang sedang bat kalong sisa ka ba ay mesim hado kata-kata kanong idap dari jing sungkemen habang ii bagi pun samlarang ba gi jongi diba Emilius Mayong ba diba Aristol rendong sugi diba don dia kene ka mensim ban yang hai jong keja bat seng ya kene ka kam bat nga ai ke jing yaro ye phi ba phinut ka wei gede kata ka mensim ka jong phi ka jing slur ka jong phi ka ba phishim ya kene ka sin jam ban seng ya ka kam na jong na kabandi ya gini kita kha mati ka courage ka jong phi hats off to both of you ai ka jing ro ep ba phi don gani ka mensim ba ingi scam bagani ka mensim ka jong phi kan rungru hakiwei de ki kun samla kan the ba chenrang apo kane ka dong ba ka than ka chemri hoi bi ti jungi ba ke jela ko hoi kumbangi suthu ka juk ka jungi menta kamlong ka besuk ban yo kam yo jam ki bubun ki banang ki bastat ki lanang mi kun samla ge jongi kan the ba chenrang ndrei kamlong ka besuk ban yo kam sorkar lot ba ndrei haba bidon kum kene ka mensim ya ai mensim ya thi bat ni Sengkemen sibun nakalyang jo ke fishery department lembagi training berpair ki bagi ju penlong haki ki training center berpair kalau ai ki jing mentoi sibun bagi kun samla jungi ki dio jing kai laga de ka beri dok ha laga de ka beri ngap laga de ka bathung jing thung laga de ka bathung tit pat kum ta te na kalyang jong ka horticulture department ru ile ban petslur di kam bathung yu tit kunta cita ke mushroom nanti kui kijat mushroom gidon gini ki ban anjing mentoy nagam ta jungi ki nongrem namar kata kalau ki ka basong tenan pani i harga ne ka por ya gini ki khonsam lagi jungi bat ngan ong i pi bakane kalau ngaduksa ka ba bahadam khamdam ha preng jong kane ka khlam jong covid-19 ka bokum ka perthei bro sitalup nimat ki jungi kane ki jingwan jong ni ka khlam covid-19 hapo ka perthei bro sitalup kalau dia gajing seneng yang ini gejat peneriu, bangi dia benlong self sufficient. Kalau dia gajing seneng yang ini gejat peneriu, bangi dia ben hai yang saga kamrep farming. Kamrep kadon shibun ukuba ukau gijur gijap kisok tukai kari dokha kari ngap kari gijing riris nyang rimasi kiran shibun ki kamrep kiba kum ki kun samla lani ki pat ba nong chok sunong nila dan seri. Namar kata kumagong ipi mene bagani gijing wan jong ni ka khlam namar bangi suthu kidan shibun gijing kajala gajungi larangin phayu khau ni rang hap ban khimi lenti bagin kanwan supply na gi report larangin phaya ga dokha ki magidan madakasngi ya gani subject ro ki babun gi dokha gi wan supply na bar ki ba pedam ho tha ki blen jek ka dawa ngim tip
Bagila penpoy doangnya bagi bam lagi bakum kita. Nada kita sibun giwi ki jajmar ki essential commodities ke bangidan kaman kesni. Ki bangi habban dipen. Na sabar ke jelaban madra. Mu bansangi kada kedukan kalong hi ba namar bangi i ba apo sunang jungi apo kadang jungi ikun ki jaka hakapa ki namut bansangi week business kila don business mo dengan le chaka khai sing la don dukan sing dale cha dukan ration la don dukan ration de kaji kedu janga ba i samla ariston i bade wala pas nak BSc fishery i wan ban ke jumut yang aspang ka deka kam ngana de ngam don jiktep e shong do khana marangam de hero khna ban dong ber kule shong do khana ngam de re khna ban dong semak di khwai ngam tip shang ti dok mo tenre de lamba ka jingwan ke jumut jingi bat ka jing hikai ke jingi nga mentanga de se khne khang la dang tip ko ka bat ka jing thmui ka long ba ni kwa ban kan he ya ka de ka kam rido kha namar bakalong ba gun kipung hapo gani kadong ka tanjungi ru tim pasuku ya ka di man jong kadok mo di man jong kadok kha hapo ka dong ka thai ka jungi te aba ya restu ni wan ban mi chunga ban isngo ya ka jisgo jungi tengar ngasno ya hap ya kata namar ba kalong atat kalong unik mo adon rustang ko be ka ya hiro ka paton ka derukan ka ba di do bam le samo ka ba di do bam te kaya jingkar pari kalong ba ya ki pai ba ya ka ne ka channel kaya YouTube mo ba pun so ha ban permal men kersan ini lamba ka jiman kita ni ni do namar wa talong ka ga jiman toy nam ta jum ki hiro da bara wa da pipam ga ka do kha mo teng haba ngibam ya ka do kha ka ba la bu apo tha ese ka vitamin kala na ende ga da pipam ga ka do kha ka ba ngibal abu ko ko mu ngila pen yem adu ko pipoy hingru ka dan ki ka do kha ka jiman toy ko bun yo Ya kali ka idea hi ngaladon madu senang mengajar kat Idriu hak second semester mga kuliah Proceedings College namar lembak jingkai ba kinon kai ki ai di kali ka idea ka strong hak main tuan di hadin bangala itu ini jadi requirement dan business buat magalian kemana requirement business tinggal yang perlu jadi sepangkali ka idea bagi ada ka question hak telah berhenti di lokal di kami target di galong ba bentuk ke ba impli ya dalat yang kinong rap dulu benong ka ban garap ya ki ha ban market ini ki dokha ki ba kiri aku mo ta adu menta ki dokha hi ki ki we ne ki jingthau jaddo ki ba pulai te lengba ka lada ki nong rap kimdon ka jaka ka ba ki la bandi ki dokha im ki sibul lada kimla bandi ka yapno andre hakane ka ba bu mengipat lada ki dokha ngimla bandi ru ka dokha ka lagi ban kanamput di kata hi kede gawe di kabaan tolong ba ibu ya kede ka jaka hangin ba ngin supply ki dokha sembai di ornamental fish bagi aquarium lu ba hakane ka pakai shai ka pakai ka balanang lastat ba ni kun hasil ni di ban lelang kumbala lelang tuwe di komachu yathu ba ka dokha ka de gawe na ki jingthau ka ba buat protein ka juga di but way mau kat ku ka WHO ka prescribe by kiriban ba minimum 2 kilo ka dokha ki senam di nama indra ka met ko kya nagla di function ni plan ka immune system ban bahag snido nangta ban san ha ba ka yarap sibul